Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka Dukan ki Tiar Kilan Met ka Babhatam Hakador ka Babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ki khon ki hajar jong ka hima menta ka sngi ka khat nyo trik unai leber arajar arpuwei kila lej ban mudui persha ya usim jong ka hima maharam hakmat u chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jingpen mi ya ka jingpen bana ban shimbha hado hunyo % la ki khon ki hajar ki de ye ka khandau hasilinter jong ka surok nado ranikor hado khat pramer ha ka bayadei bat ka jingseu kum ka bai khandau na ka jingwan jong ka surok arlain ka ba penyeso nado ka snong ranikor ter shado ka snong Mahesh Khola bat hado ka snong bakmara ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor kinong elam jong ka sanjuk ki khon ki hajar ka hima maharam kila dawai ka district council bakadai ban slot no mardor ya ka ikhtiar jong usim niandros emyong halor ka jingle don bor jong u bat ka jing pendon kam bakla ya ka pisa jong ka hima ka jing nyoben ya ki khon ki hajar da ka bakni no ya ka hok ka jong ki mangan itu ipi ba nadu belalong sem une sem jengi em niandro mo sem yang ka bang tip aro te hajakangi ki kun ki hajar ngin long ki besuk basan bania aga besuk sungsan bania aga singan bania ya ka jing sungai hala ke jong ke hima re pose ke jing long im jong ne kala ta pen ban yang iki kun ki haja balai ngong ta iki kun ki haja nama kumba ngilam dang mena gene mo abai de bakane ke tulen na khatpra rankor sedo Mahesh Khola ter sedo bakmara ngi hang ne ba kumus hajaka ba un pen lagi jong ki khon ki hajar ki nong rep ki popli bla rep lagi spas nam hanrai tang na gane ga jing sim bha ga jong nyau 100% ma sake hima tang arsan persen pat sake nong rep popli ki nong rep ki bla do no ya ke jaga rep ki la do no ya ki marep Regi yang tang arsan persen. Mereka bas ngasi kelong ba, ya kena arsan persen ro, kalau saka akau jong skim. Tegidan kinong rep bahadu mentakim, pada ya kena arsan persen. Yang ni agak poin kebaang ina buruk ba ni isir kai ya kena jing temu jong skim. Aga executive committee jong arpanyau arpanyau reu arja katlah. Ba nado sausin per sedoran ko kemot ya ka lan compensation kemot kedor bar hima kala IT ai borusim ba un lek ka goma ban pek ma dengan ngi hang ne gadan ga jingma ka bakrau ya gi khendau simet ya gi khendau kur ya gi khendau gi badan hapok ka hima nama lada